Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Khasi Student Union Bangalore Unit ha ka 16 tarik u Rymphang 2024 ka la pynsngew ha u Myntri ka Sorkar Jylla uba peit ïa ka General Administration Department ban pynsngew halor ka jingsahteng ka jingshna ïa ka Meghalaya House ha ka nongbah Bangalore. Namar kumba ka long mynta ka jingbym don ka Meghalaya House Bangalore ka buh jingeh ïa ki samla pule bad ïa ki nongshong shnong ka jylla kiba leit sha ka jylla Karnataka na ka bynta ki kam ki duk. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u General Secretary barim jong ka KSU Bangalore Unit, u samla Amos Imli, u la ïathuh ruh ba ka seng ka la pynsngew ha u Myntri ha kaba ïadei bad ki agency kiba trei kam hapoh ka jylla ha kaba ïadei bad ka jingleit pule ki khynnah Khasi shabar ki jylla jong ka ri. U la ong ba bun na ki agency haba ki ai counselling na Shillong ki leh da kawei ka rukom, hynrei ynda ki khynnah Khasi ki la poi sha Bangalore ka long pat da kumwei, ha kaba bun ki khep ki khynnah Khasi ki ïakynduh jingeh bha halor kane. Shuh shuh u la ïathuh ba ka sorkar ka la kular ban shimkhia ban buh ïa ki kyndon kiba biang ïa kino kino ki agency kiba shimti ban phah ïa ki khynnah Khasi ban leit pule shabar ka jylla nangne shakhmat. Te na ka liang jong ka seng, naduh ba kane ka government kaba la dep, MDA 1, ngi la wan ïakynduh, lyngba ki shithi jong ngi la pynher na ka por sha ka por, ba ki wan shapoh Bangalore, ngi la ïakynduh ïa ki, ïa uba dei ha ka sorkar naduh u Sanbor Shullai, bad lem bad kiwei kiwei ki minister, bad lem bad kiwei kiwei ki MLA jong ka jylla ka jong ngi. Te na kata ka daw, na ka liang jong ka seng ngi khlem shong kli kti, bad haduh mynta ngin ïa pynkynmaw sah ïa ki haba ïadei bad ka Meghalaya House, namar hooid ngi tip bad ba bun ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ki leit ki wan shapoh Bangalore. Te ka shem shitom ïa ki lada na ka liang jong ka sorkar kam build up lane kam buh ka Meghalaya House kum hapoh Kolkata, Delhi bad kiwei kiwei ki jylla jong ka ri India ha baroh kawei. Te kumta na ka liang jong ka seng ngi da ban khia jur, namar ym dei ba ngi wan tang mynta ka sien kaba nyngkong, hynrei da bun sien kumba la batai, bad ngi kyrmen skhem lyngba ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi ba na ka liang jong sorkar kan leh noh kham kloi khnang ba ka jingshakri ngin ïoh ïa kata ka jing, ngin ïoh noh ïa kata kaba kham suk ha ka leit ka wan haba ïadei bad ki khynnah Khasi bad ki nongtrei kiba don shapoh Bangalore bad kiba leit ba wan. Ban ong ba ka issue ba ngi na ka liang jong ka seng ngi la shim, la long lehse la long ba seisoh namar ba hooid ka don ka jingtkoh ne tok namar ba na ka liang ka sorkar hapoh Karnataka kam lah ban ai jaka sha ka state government ka jong ngi ïa ban shna Meghalaya House. Hynrei pat na ka liang jong ka sorkar jylla pat ki la shim khia ïa kaba ki la pynmih ïa ka expression of interest, EOI, ïa kaba kin sdang shen noh ïa kane ka Meghalaya House kaba don ha nongbah bad kaban sa don hapoh nongbah Bangalore. Bad ngi ngeit skhem hi ruh lyngba ka jingdon ïa kane ka Meghalaya House ka rah jingmyntoi shibun, ym tang ki samla kiba leit pule shapoh nongbah Bangalore ne sha ka jylla Karnataka, hynrei kito kiwei kiwei pat ki samla kiba trei ki kam ki jam bapher ka jong ki, bad kumjuh ruh kito ba leit shathie ban wad ïa ka jingsumar na bynta ka koit ka khiah ka jong ki.